kong ngayapi nga siyam hakilanti jimpa brio ka champi ren kat lembat kasni ya pi ban siyam nga kwa baya pi nga shanya da kisol jingwa so ba happy nga kan put menta ala no ka por kan boy ya jingi happy ban ai ren kat pat pi ban dan lang men sim jong aga la thang dur ba brio ban nek kan mau ha jing pos nge brio wan pau ban dan lang bat pi menta jing kar men kat lang shirta trong nga kasyang men sim trong nga bandan lang dul phabri trong pi pau baya pingan ye kan ma jing i happy bangan the shisha patti kan ye ne kan saya rubin ka por pa pi desin tu kodor ala no ka por kan boy ya jing i happy ban ai ran kan patti bandan lang men sim trong nga ka la kan dul phabri ban ye kan ma ha jing pos ni wan